Hapdeng ka jinghiran bad ka jingkyrduh ka kamai kajih, ka la pynlong ïa ka seng ki nongñiah kali tourist ha ka 16 tarik Nailur ban pynlong da ka jingïakhih ban bat ïa ki kali tourist kiba nabar jylla ban kit ïa ki nongjngohkai pyrthei sha ki jaka peitkai ba ki thmu ban leit. Ki nongïalam ka AKMTTA ki la pynshai da kaba ong ki kali tourist nabar jylla kin buh ïa ki nongjngohkai pyrthei ha ki jaka sah jong ki. Na kine ki jaka sah, ki kali tourist na Meghalaya kin ïalam ïa ki sha ki jaka ba ki thmu ban leit jngohkai. U Bah Rikaldinus Dohling, u Bah Balajied Jyrwa bad u Bah Amor Kurbah ki la ong, ngi pdiang sngewbha ïa ki tourist ban wan jngohkai, tangba ki dei ban shim da ki kali jong ki trai jylla na ki jaka ba ki sah ban leit sha ki jaka jngohkai katba ki kwah. Nalor kata, kine ki nongïalam ka AKMTTA ki la ong, don ki nongwan kai kiba pdiang sngewbha ïa ka jingpynshai bad ki kloi ruh ban ïatreilang bad ki. Ki nongïalam ka AKMTTA ki la ud ba ki bor pulit ki la phah ïaid beit ïa ki kali haba la pyrshang ban pynsangeh ïa ki. Kine ki nongïalam ki la ong, ha ka sngi kaba bud kin ym ailad shuh ïa ki kali tourist ban leit sha kino kino ki jaka jngohkai ha kine ki thaiñ. Kaba nyngkong, ai khublei biang ïa ki press meet shabar ka jylla jong ngi ruh. Halor kane ka jingïakhih jong ngi mynta ka sngi kumba phi la ïohi kumne mynta ngi don hangne namar ba ngi la ïa, naduh ar taïew shuwa ngi la buh ïa ka por ban don ka jingïakhih ha kaba ngin ïa pyrshah ïa ki kali ba wan nabar ka jylla ban rung shapoh tourist spot. Ka jingïakhih jong ngi ka long beit ha kata ka bynta kaba ngi kum ki nongñiah kali kamai na ka Bri Hynñiewtrep ngi la kyrpad mynta kane ka jingkyrpad jong ngi kaba ngan ban biang shisien ka long ba ngi la don kumba ar snem ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan leh ei noh ban paw ïa ki policy ha kaba ïadei bad tourist spot ban ym shah shuh ïa ki kali kiba nabar ka jylla ban rung hapoh tourist spot. Te kumba la ong ki paralok jong ngi shakhmat mynne kiba phi la ïohi kumto ki la kren. Kane ka dei ka jingduhnong kaba khraw na bynta jong ngi ki nongñiah kali kamai kiba haduh ka kali ram kaba ngi shim. Ngi don ki paralok jong ngi kiba nga ong ïa phi nga lah ban shi ban shi kine ki kyntien nga hap ban ban ha kane ka por. Balei ba ngi hap mih madan ha kane ka sngi ka long eh ba ngi la kyrduh haduh katta ka kamai kajih jong ngi wat ban siew ïa ki ram ka kali ruh ka la shim jingeh ïa ngi ki nongñiah kali kamai. Te nga kyrpad ha kane ka por ruh ba lada ka sorkar kam shim khia ïa kane ka jingïakhih jong ngi, ngi kumba ngi la ong naduh 16 tarik ngi khlem buh por ïa kane ka jingïakhih bad ngin ïaid shakhmat. Bad lada ka sorkar kam sngap nangne shakhmat ruh ngin nang pynheh shuh ïa ka jingïakhih jong ngi. Bad kum ki nongïalam jong ki association bapher bapher ngi kyrpad sorkar ba kan shim khia lem noh da ka jingsngewrit da ka sngew ïeit ngi kyrpad ïa phi ba phin shim khia lem ïa kane ka kam kaba ngi buh ïa kane ka jingïakhih mynta ka sngi namar kumba nga lah ban nga ong ba ngi la duh eh ïa ka kamai kajih. Don ki paralok jong nga kiba ong ba ki phone sha nga ki ong haduh i bai dawai da shin ruh ki ong ai kylliang seh 1000 tyngka. Ki don kum kita ki para driver ruh ba la phone sha nga. Bah Dohling, Bah Rikal, don shi ki member jong nga ki ong long ne em na ka association jong phi ïalum don shon lem ba ngim lah shuh ban siew tang ka bai dawai hapoh ba shitom saja u driver jong ngi. Ngi hap ban pynmih ïa kita ki donation ban lum ban lang ban pynïoh bai dawai da shin lane bai hospital ïa uta u para driver jong ngi. Ki don kum kita ki mat kiba ngi la leh, kita ki khep, kita ki khep ngi la shem ha ka jingim jong ngi. Te mano ban sngap ïa ngi? Kane ka khubor mynta nga pynsngew sha sorkar ba sngap lem noh ïa ka jingdawa jong ngi ba kum kita kiei kiei ba kan ym mih shuh ha ki paradoh parasnam jong ngi, ki nongñiah kali kamai jong ngi ba ngin hap ban ïalum donation ban hap synñiang ban ïarap ïa u para driver jong ngi. Te kane ka jingïakhih jong ngi ka long beit ka jingpyni sha ka sorkar ba lada phi kwah ba kan long jai jai, pyni noh ïa ngi ka kam kumba nga la ong, wat shong ha secretariat ban heh tang ka tyngam, leh ka kam kaba ngi la wan da ka akor ka burom ar snem mynshuwa bad pynurlong noh ïa kane ka mat jingdawa jong ngi. Tang kata ka jingkyrpad jong ngi, dei hata ka daw ba ngi mih ha kane bynta, ha kane ka por mynta ban pyni sha ka sorkar ba ngi ruh ngi long kiba don bor ban pyni lem ïa ka jingdawa jong ngi ba ngi kwah ïa da thrang hok haduh katta. Phi la kumno ïa ki tourist ba phi bat mynta ka sngi? Mynta ka sngi ka long ba ngi, ïa ki kali tourist kiba wan nabar, ki kali tourist ngim khlem pyndik ïa ki tourist mo. Ngi ong beit ngi la ai da ki pamphlet ban pynshai ïa ki ba ngi la thoh hangto ba ka don kane ka strike, ngin ym shah ïa ki ban leit shapoh ki tourist spot. Te kaei ka bynta na ka liang ka jong ngi ka long ba ngin pynshai pynsngewthuh ïa ki ïa mynta ka sngi ai kin leit ha kita ki tourist spot, tangba ngi la warning ïa ki. Lada phi ïaleit ka shong ha ka mon jong phi. Na ka liang jong ngi ki association kiba dei napoh jylla Meghalaya ngi la mana ïa ki. Lada me leit sha ki tourist spot, khie leit, ym lei lei ïa ki kali ba nabar. Ki guest kiba don hapoh ki kali kiba kali nabar ruh ngi la pynshai ïa ki, ngi la ai ïa ki pamphlet ba la don ka jingthoh hangto ba ngi don ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi na ka liang jong ngi. Lada phi leit ruh ka shong ka jingkitkhlieh jong phi. Ngi shah beit ïa mynta ka sngi na bynta ki kali kiba nabar. Tangba ngin peit lashai lashisngi kaei kaba ngin leh, ngin sa pynshai pat ha kaba shim ïa kane ka sienjam. Dei ka sorkar hi kaba ka la leh ïa kane ka bynta ba ngi sa mih ha kane ka madan mynta ka sngi hangne surok ban bat ïa ki kali ba nabar. Dei tang kata ka daw nga kyrpad ïa ki aiñ, lehse ki police department, ki magistrate, ba kin trei lang bad ngi, ai ïa ngi, ngi kumba ngi la kyrpad mynstep magistrate ki don hangne, ngi la ong ba da ka jingjai jai ngim kwah ban pynmih hur hura, te ai lad ba ngin ïaid shakhmat ba ngin pynsngewthuh, wat nym bat lane wat nym khang ïa ngi ba ngin trei ïa kane ka kam kaba ngin pynlong jai jai kum ka um pohliew jai jai. Ym da ka ding, lada dang don pat na ka liang ka aiñ, ïoh lehse, ïoh lehse na ka liang ka aiñ ki don ki ban pyni bor ïa ngi, te ïoh ka mih da kano kano ka lynti, nga shu kyrpad lypa hangne, ai ngi ngin leh beit da ka jingjai jai, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingjop kum ki para dorbar kiba don, kiba long kiba tip briew tip Blei bad kiba don akor. Naduh nyngkong sngi nga la ong da ka kor ka burom ngin ïaid, ngim ong ban ngin mih da ka ding lane ban shu ïa shoh ïa dat ïa ki kali ba wan nabar lane ban ïa shoh ïa kita ki gas, ngim don kum kata na ka liang jong ngi. Kane kawei ka lynti kaba ngi kwah ban ong, ka long ba ngi kwah ban trei beit da ka jingjai jai. Ai lad na ka liang ki aiñ, ki magistrate, kiba pher pher, ba ngin trei da ka jingjai jai, khnang ba ka jingjop ka sorkar kan ïoh peit ïa ngi, kan ïoh, kan sngap ïa ka jingdawa jong ngi. Ktien kaba ngi la ai sha ka sorkar ruh bad ngi la kren sha ka sorkar ha kine ki taïew ki sngi ki bnai ba rit ba ngi don ka jingïakhih. Ki nongñiah kali kamai ka long kumne, ki nongñiah kali kamai tourist lane ki nongñiah kali kamai baroh khoit kiba hap hangne ban pynsngewbha ïa ki tourist ka long kumne. Ka don ka kyntien kaba ong, "The glory of the state shine through us as we are the one who can provide happiness to the tourists." Kata ka dei kyntien kaba ngi kwah kum ki nongñiah kali kamai, ngi kwah ïa ki tourist ban pynlong kata ka bynta. Ym dei ba ong ba tang shane sha ka thaiñ East Khasi Hills, sha West Khasi Hills, sha Jaintia Hills bad kylleng kylleng ki district ngi pynlong ïa kane ka jingïa patrolling jong ngi mynta ka sngi bad kumjuh ruh ban ai ka awareness sha kine ki kali kiba nabar kiba wan rung sha kane ka jylla ka jong ngi namar ban ferry kine ki tourist. Te na ka liang jong ngi ngim don kata ka restriction ban ong ba ngin ym shah ïa ki kali kiba nabar ba kin wan sha ka jylla ka jong ngi. Ngi ong ïa ki wan sha kane ka jylla ka jong ngi, nangta ïa kine ki tourist ruh ngi ong wan sha kane ka jaka ka jong ngi. Tang ba ka jingstop ïa kine ki kali kiba nabar kan long sha ki hotel bad sha ki parking kiba pher kiba pher kiba don ha ka jylla ka jong ngi. Nangta pat de kin sa ferry ki tourist da ki local jong ngi ba kan long ka lad jingkamai bad ka lad ïoh kam ïoh jam ïa ki khun samla jong ngi, ïa ki dong ki shnong ki jong ngi, ïa ka jylla hi baroh kawei. Hynrei lada ka government kam don ka jingkitkhlieh, kine kiba don ha ka bor, naduh kine ki cabinet ki jong ngi, naduh ki ministers ki jong ngi, ki officers ki jong ngi, department kiba ïatyngkhuh, naduh ka tourism department, nangta kan ka transport department, nangta bad kiwei kiwei. Lada kim don ka jingkitkhlieh, te kaei pat ka sienjam kaba ngin leh mynta ka dei ka sngi kaba nyngkong jong kane ka jingïakhih jong ngi, ngi ïakhih ïa kane ka issue ka jong ngi, ïa kaba ngi la ïaid mynta la ar snem tam da ka lynti kaba jai jai, da ka lynti kaba don burom don akor, khlem kano kano ka jingïakren ki ktien kiba kham akor, khlem kano kano ban ong ban ïa shoh ïa dat, ban ïa khmih kano kano ka huri hura. Ngi leh kane ka jingïakhih ruh ryngkat ka permission kaba ngi la ïoh naduh na DC na SP office. Kata ngi ïaid da ka legal kaba dei ïa ngi ba ngi hap ban ïaid. Ym ba ngin leh da ka bor, ym ba ngin thom da ka bor, namar ngi ngim dei ba ong kita kiba don da ka bor. Hynrei ka bor kaba kham halor ka shong halor jong u paidbah, ïa kaba ngi la pynkhamti ha kine ki nongïalam ki jong ngi ba kin sngewthuh ïa kane ka jingeh, ïa kane ka khia ka shon jong ki khun samla jong kane ka dong, jong kane ka shnong. Haei ka lawei jong ki khun samla ki jong ngi, lada phi kum ki nongïalam phim don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jylla jong ngi hi baroh kawei. Kane ka jingïakhih ka jong ngi lyngba ka AKMTTA jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ka long halor ba ki samla ki jong ngi kin ïoh kam, kin ïoh jam. Nangta pat de kan don ruh ka shongsuk ka shongshngaiñ, kan don ka leh khuid ka leh suba, kan don ruh ka revenue sha ka government. Kata ka dei ki objectives kiba ngi la wanrah, ngi la pynshai jingmut nangta ban pyndonkam noh ïa kata kaba ka RTA lane kata ka legal agreement kaba la dep pynlong naduh ki snem 1997 ba kan pyntreikam pura ïa kato. Lada ka la pyntreikam pura ïa kato, kan jynjar mih kum kane ka sngi ba ngi kum ki nongñiah kali, nongbuh kali kamai, ngin ïa mih sha surok, ngin ïa mih sha madan ban pyrshah ïa ka sorkar. Ka sorkar ka dei ba la jied da ma ngi hi. Te lada da ma ngi hi ngi jied, ma ngi hi ngi pyrshah, haei kata ka nongrim, haei kata ka mynta ka lashai ka lawei ba ngin ïoh ba kan long kaba dei, ba kan long kaba shai ïa ka jylla hi baroh kawei. Ba ngi sam sha kine ki kali kiba wan nabar, kam don kano kano ka jingmana. Ka jingmana ka long beit tang kum kata hi kaba nga la batai ïa phi, nga la ïathuh sha phi ki media, sha ki paidbah, ba ka long ban khang ïa kine ki kali kiba nabar ba kin sangeh ha ki hotel, ki homestay ki jong ki, nangta ha ki parking. Nangta pat de ïa kito ki tourist kin shim da kine ki kali local ka jong ngi lane kine ki drivers local jong ngi lyngba kine ki dong ki shnong kiba pher bapher kin rah ïa ki sha ki jaka jngohkai lane sha ki tourist spot. Ha ito i pamphlets ngi la mention ruh ba ka government kan pyntreikam noh ïa kane ka RTA, nangta pat de bad kiwei kiwei pat de kum ka MVR, ka Motor Vehicle Act. Te tang kata hi ka jingpynsngewthuh jong ngi lyngba ito i pamphlet sha kine ki nongwan jngohkai pyrthei. Kam don kano kano ban ong ban pyntieng lane ban pynsmiej ïa ki, kam don kano kata. Ngi kwah ka cooperation na ki, ngi kwah ka coordination lyngba kine ki tourist kiba wan nabar ba kin ïatrei lang bad ngi ki nongñiah kali kamai kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Tang ka sngi ne, em, em, kane ka strike ka jong ngi ka dei indefinite strike, kan long mynta sngi ka dei ka sngi kaba ngi sdang kane ka strike. Te ka mut shibit ngin sa shim pat kiwei ki sienjam, ngin sa don ka executive committee shibit ka miet, ngin sa rai pat ïa nangne shakhmat kumno ba ngin leh. Tad haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka khubor kaba bha kaban pynhun sha kane ka bri u Hynñiewtrep jong ka jylla Meghalaya jong ngi, sha ki nongbuh kali kamai, sha ki nongñiah kali kamai kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Kaba long mynta ka mut phi shah ïa ki, ïa mynta ka sngi ban rung ïa ki kali Assam lane ki kali nabar ban rung sha ki tourist spot mynta. Kumba long naduh mynta ka sngi, ka jingshah ka jong ngi bad ka jingbym shah ka jong ngi ka long halor kita ki nongrim ba ki don ki kali kiba la dep book lypa, kiba la dep book lypa naduh kine ki sngi kiba la dep. Te ïa kata ki don lehse kiba shu leh mynleh bym tip ruh ha ka jingshisha, la ngi la dep ai ka news naduh kine ki bnai kiba la dep, kine ki taïew kiba la dep, kine ki sngi kiba la dep, ngi la ai lyngba ki media ïa ki. Tang ba long ngi sngewthuh hi para ba dei nongñiah kali, te ka don ka consideration ïa ki, ka don ka jingsngewsynei lang ïa ki ruh ba mynta ka sngi ka mut kata ka jingstrict ka jong ngi ka kham long, ka kham jem khyndiat. Te ka khnang ba ma ki ruh kin sngewthuh, ba ma ki ruh kin dep ïoh ai khubor sha kiwei pat ki, sha ki association ki jong ki kiba don sha ki dong ki shnong jong ki kaba dei na shabar jong ka jylla. To, ba kine ki association kiba don shabar state ka jong ngi ngi la ïakren katto katne. Te na pdeng jong ki kumba 30-40% ki support ïa ngi. Namar balei? Kane ka dei ka kam ïing jong ngi. Kane ka jingïalam ïa kine ki tourist sha kine ki tourist spot kiba don ha ka jylla ka jong ngi ka long thik kum ka kam ïing ka jong ngi. Lada nga mynta nga welcome ïa phi, ka shong ha nga ngan pynshong ha phyllaw ïing ne ngan pynrung ha kamra jongkai ne ngan pynrung sha kamra shet ja. Kata ki guest ki dei ban long beit kum ki guest, kiba nabar barabor ki dei ban long beit kum ki guest. Te kata ka dei ka responsibility ka jong ngi, kata ka dei ka jingkitkhlieh ka jong ngi, ka jingshimkhia ka jong ngi na bynta ka shongsuk shongsaiñ, na bynta ka bit ka biang, ka dong ka shnong. Kata te kumta kum ban shu pynshai ïa kata, kane ka jingwan jong kine ki tourist ba ngim shah ban rung sha ki tourist spot jong ngi ka long thik ba ngi la shah ïa ki ba kin rung haduh phyllaw, ha phyllaw ïing. Katba ha kamra shongkai bad ha kamra shet te ngin ïalam ma ngi kein. Kam dei ba kin rung hi sha kamra shet jong ngi, sha kamra shongkai jong ngi lane sha kamra thiah jong ngi. Kata kaba nga mut ban pynshai khnang ba kan wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ, kan wanrah ïa ka bit ka biang lang ha ka imlang ka sahlang jong ngi. Ïa, hooid, mynta ka sngi ka jinglong beit ka long beit ïa kine namar ba ngi hap sngewthuh ba ki don ki packages ba ki la dep shim lypa, mynta la don lypa, ma sha ban don kane ka jingïakhih ruh ki la ïa don lypa kane ka packages. Te kum ta hi ma te ïa kine ki kali baroh khoit ngi la shah ban leit. Tang ba ka la long beit ka strict warning ïa ki ruh ba phi dei ban da leit ruh phin kut tang hapoh hotel. Bad nangtu napoh hotel pat ki sa don beit ki kali locals, ki kali locals bad kin kit ïa ki. Te kane ka jing mynta ka sngi ka jingsam jong ki pamphlets ruh ka long beit ba ngin pynsngew sha ki paidbah ruh ba kan long clear ïa kata ka demand jong ngi. Kiei kita ki demand jong ngi ba ngi la buh ha khmat jong ka sorkar. Te ïa kita hi ngi la pynshai ruh sha ki paidbah ruh, ngi la ai kita ki pamphlets ruh. Bad ngi kham pynthut hi ïa kino kino ki tourist kiba wan ni ei ruh. Ngi kham pynthut hi bad ngi kren beit da ka ktien kaba shai, da ka ktien kaba jam ïa ki khnang ba kin sngewthuh ïa ka jingdawa jong ngi bad ka jingkwah jong ngi. Ki don katne katto mynne mynstep ruh ki passengers ei, ki customers, kine ki clients, ki guests ei kiba la wan ma. Ki don kiba la kloi ban ïatrei lang bad ngi ruh ba kin kylliang noh kata ka kali namar ba kim treh shuh da kata ka kali Assam. Ki ong ba ki don ki kali Assam ruh ba ki don ki dei ki repeat travellers, kiba ong ma repeat travellers. Ba ki la ju shah thok, ki la ju shah thok mynshuwa ei te kim da shaniah shuh kali Assam. Te mynta ba ki ïoh kane ka lad ki i ba ki don sha ta ki kali ML. Kita ki kali ML ban ban kine ki kali ML ban ïarah ïa kine ki tourist, ïa kine ki tourist jong ngi hangne hapoh jylla jong ngi. Te ki la long kiba kloi ruh mynne ar lai ngut, tang ba ka dei tang ba ka jingbymshah jong u SDO, jong u SDO bad jong ka, na ka liang jong ka aiñ, jong magistrate ei ba kim shah ïa ngi ba ngin kyntiew noh ma ngi kita ki passenger. Te hynrei da dei ba ngi shah mynne ngi la ïoh ban kyntiew katne katto ngut ruh ki passenger na ki kali jong ki Assam. Tang ba ka dei tang na ka bymshah na ka administration ba ngin pynkylliang ïa ta kali te ngi khlem leh. Khnang ba kan lait na kano kano ka jinghuri hura ruh ban mih kano kano ka jingkulmar ruh. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la shu leh noh kumta ba ngi shu ai noh da ki pamphlet sha ki. Ba kali ai kali kiba phi la ïoh bat hangne. Ïa ka RTA ban pynthymmai ma, ban pynthymmai biang ïa ka RTA, kata ka long ka Reciprocal Transport Agreement. Kumba kiwei ki state, kumba kiwei ki state ki la dep sign. Kum ka Jharkhand, Orissa, West Bengal, Sikkim, ni ei ki la dep sign. Te ngi ruh ngi demand ïa kata. Te ïa ka taxation, ïa ka taxation, ka jingpynduna ïa ka khajna. Ha? Nangta pat ka jingkhang jong kine ki kali ba nabar ban leit shapoh ki tourist spot. Ha? Nangta pat ka taxation, da dep ka taxation soh ki ïa kane hapoh airport. Ïa ki parking hapoh airport, Paltan Bazar bad Khanapara. Mo, kin don ta ki designated parking spot na bynta ki kali ML. Nangta pat bad kane ka app. Ban shna noh ïa kane ka app, ban shna noh ïa ka app khnang ba kine ki driver tourist, ki driver tourist ïa baroh khoit ngi lah ban register, ngi lah ban register hapoh ka, hato ka app, khnang ba kato ka app ruh kan ai direct contact ïa ngi bad ki guest, khnang ba kin lah ban book direct. Lehse lada kam dei da ka, kam dei lyngba jong ka jingshim jong ki kali ruh, hynrei ki lah ban shim da ka kyrteng jong ki association bapher bapher, ki association bapher bapher, khnang ba ka association pat kin lah ban pynïaid ïa kine ki kali kiba ban leit kamai kan. Namar ki don hi tharai napoh ngin shu, ngi ba pynïaid ïa ki kali kamai ngi tip ba man ka sngi ruh ka don ka traffic sharum ruh bad kine kiba leit tourist. Te ki mane ba leit tourist ngi lah ban pynïaid noh hapoh rotation basis kan. Kane ka sngi ïa ngi ka, kaei kaba jia ba ngi hap wan ban ïa mih madan kumne para nongñiah kali. Namar ba ka sorkar ngi la ïa kyrpad sha ka sorkar, ngi la ïa wan kynduh bad u Chief Minister ruh. Ngi la kyrpad ïa u ba to ai lad noh ïa ngi ba ngin ïoh kamai ma ngi. Namar ngi wat ngi dei ki trai muluk, trai jaka shane. Nga ka dei na Sohra. Te ngi la bun palat ki kali. Namar ka lad kamai jong ngi kam long shuh, ka la hiar sha kata haduh katta katta ba ngi hap kamai tang lai sien shi taïew. Te ka mut ngin bam ja tang lai sien shi sngi. Te hynrei kine ki kali ba na shabar pat de ki wan kamai man ka sngi. Ki ïoh da ki package. Te la long ba ki la wan rung haduh khiew ja jong ngi. Kim dei ba ki rung haduh tang ha ïing jong ngi, la rung haduh khiew ja. Te ma ngi ngin ïa bam da ei, ngin ïa kamai da ei. Ki khynnah samla mynta phin peit kat shaba leit ki bun, kiba la pass ki graduate, kiba la pass ki degree bapher bapher, ki line ki bapher bapher, ki la leit ki master degree, hynrei ki la apply kam kat shaba leit phi ki post iba lait tang 200 300 ngut ruh. Hynrei ki briew kiba apply kiba la bun shaba palat. Te ka sorkar kam lah ban recruit ïa ki. Te balei ka sorkar pat de ka leh mynthi? Balei kam plie lad plie lynti? Ka i ba ki khynnah samla ki la plie, ki la thied da ki kali, ki la kwah ban kamai, ban ïoh ban kamai hi shane sha jaka lajong. Te ka sorkar ruh ka dei kein ban sngap ïa ka jingdawa ka jong ngi. Kam dei ban shu leh mynthi sah kumne. Hynrei da ka leh mynthi te ma ngi ruh ngim banse ba ngin hap ïaid shakhmat, ngin tur shakhmat. Kane ka sngi ka dei ka sngi ba nyngkong ba ngi hiar madan ne ba ngi bat ïa ki kali Assam bad ngi ai ki pamphlets ïa ki. Ngi ai kum ka awareness ruh ïa ki tourist bad ngim pyrshah ïa ki tourist ba ki wan kai. Ngi sngewtynnat ba ki wan kai tang ba ngi kyrpad sha ka sorkar ba to ba kan ai lad ïa ngi kein ki trai jaka sha ngi trai shnong ba ngin ïoh kamai jakpoh sa ma ngi de kein. Ka ki lah ban wan rah kum ha Shillong ne ha kano kano ka destination ba ki wan rah. Tang ba ban leit sightseeing pat de ngin leit da ki kali jong ngi kein, ki trai shnong jong ngi. Te tang kane ngi kyrpad, ngi kwah pynsngew sha ka sorkar bad ki nongshong shuki baroh. Namar ma ki, ki ïoh shong shuki ruh dei na ka daw na ei. Dam don ma ngi u paidbah kin ïoh ban shong shuki. Te ki dei ban sngap kein ïa ka jingkyrpad jong ngi, ym dei ba kin shu wan khroh ïa ngi tang ha por election. Tang kane nga kwah ban pyntip ïa phi.